Mi kakunhuan kisamla hapok ka jingyalam jong ka Hills Farmer Union Central Body bat ka Worldview Impact. Kini kikunhuan kilami syakmat banyak senjang da ka bertemu ban pensiona lai teli ki kamra kelas ya ka School Sunrise Adventist Secondary School. Kani ka school kadon hapok lum paring kendausu Ribuhoi District. Kini kikunhuan kisamla menta kasni kilalet ban buat jeng duai hakapor bala temu ban penyang ya kipaya na ka benta bantai ya katei ka school. Misutu pakani ka school kendai persen kena kita ikut jang kinurap. Ngam nang banda ong tingi bro kai re yang asing nek konak semua ngam la banda bersih ni kan ko ni kan semua ini dia semua bila tu ke dono jangan berkila banwan lang sini school jangi ban seki ya ke ke ba ki saudong jong tani ka ko kong jangi jong kinong rep makin la ban yo ya ka kamra kelas yang berpensiun kita. We are so glad to welcome you. We wish to give a joyful heart. Celebrate what we bring us together. We are the one voice. We are to welcome you. Raise a place. Dan ikut jumpi siapa pan kejing kerku berkejing ayo jom play try kenrat dengan ikut Dekat bayar sengap jal play try kenrat mela ong hak bangun kong kedon ketin kedon batmi bat kita ketin kedai mami ko kenrat mi ong uno ini keno kabriu ini ubriu badon ni ketin bawa ti ketin betau dei unong sna betau dei foundation banangkong jong gano kejing start per kejing sempang Ado ba di Hills sama inian ila adopt ya gani ke school akan nong gawin na ke school ke slam jong ka jing ai jing hikai naga betaki happy berit balai ni jit ya gani ke school kawai kedai ka ba ningkong kumbra ong imis head ba kikun kibawan ha gani ke school kidai kikun jong kinong rep kabaar kabagi jit ya gani ke school ba in ai ya kabut ya kabor ka jongi kadai namar bagani ka school kadon markhap bat ka boda bat ka jela Assam te tang hang tai siliang na dagi pet na ka school tang hang tai siliang kaladon ka jingong ba kalade uput jong Assam te na kata kadau ban pin klan ye ka jungmut jung perkat jong ki hep ki berit
Hagapur ka baningkong ka pangawan hagani ka school ngatip ya kani ka jaka kadi na kaway ni ka jaka ka bubun bahagi kena ka drop out ka ar kadi ka jingyo ka jing shongkha kena palat jong ki hap ki barit ki pep na ki school dala pep na ki school iyo lok na kena mat kaniro ka wanra ya ka jingye ka bakraw ya ka imlang ka salang wat kumjuru ka kta ya ka kot ka khia jong ki hap ki barit te na kata kadaw ngasu komen baling baga di commission datang kani ka school kabanado bagahil sa mayunian kala paternity kala yalam gijudan ya iway program ibagi kena gisultanat ba bagkata ka program kadai ka agriculture in the classroom hangni hadien gijudan ya ka kper kabagi ang ka kitchen garden te hangni gijuhikai ki kena man nausnem bantongi gijur bandrap ya nilarap yosing nilarap ya usinrai bat nakata kadaw agapor bagi kena ki yo ban bam tifin ki jo ban bam ro ikini gijur ki bayan ka bagi khet ka kper kata kadai ka jungikai ka bangi ai ringba ini school ni baret jungi por ningkong ni patdan watang kadai ka beding ka bajrong ru ngidang dan kadai ka bayu hendrai tau ki macam senam ngila kentiu ya kadai ka beding da ka bangayo iwe fan ibaret napo ka PDO office te hendrai nyimpat ihun namar ba hagapor bengisnai kadai ka beding ka bajrong kadang ka hadu mentaro la lagi kena ki kinti lani ki aki peranti hajrong kadang ka jingki jo ka beding te ngi soto bagi paya ki bangi te ha kapor ka bamenshwa ki mlong ki baskem te namar kata kadaw ni ha bagi kai ki kena ki beten shi drong ro banting care ya ladi abagi dan apa ka classroom ten ring small comment menta bade bakat ni ki paya ki bala than bagi diamond ring ka ngamla ban klem da ai kublei ya iba arki ibla shim ya kani ka senjam ban shim ya ka jikit kli naga benta ban ai ya ka put ya ka por ka i ban ai by infantry A ya kani ka school ka jongi claim da charge kano ka dor ka padai ka dor jong ka contract tengas ngo ban ong ka ai ka jing thapti ka bajam ya ka mensim ka ba ini iba arki ba shong hangni ini ide ba siwan ka school ka jongi but ai ya ka free service na ka benta bantay ya kani ka school ka jongi nasgo ban ai kumulay kita ki armut ki sara ki badan antay kita ki ba ina ka saving ka jongki ka ba ki baju ki pelang ya ka pisa hendrai na kata ka pisa na ka saving ka jongki kila donate ka school ka jongi bagila bantay ilong nang ta iba innocent nang ta iba Dennis nang ta iba Kemen iba Arki nang ta iba Chanbor nang ta ikong mem bangi khat ikong iba te nang ta ikong Rina te nang ta i Arda nang ta i Daymaya te baru khat kini kita ki perlok ki jongi kibala donate hendrai dang pun sakiwai ro kibadan sa nong style kibatray sa nong style nang tagi batray sa magruat kibama kanwan bangi matagasgi hendrai nang ni ai kublay lang yaki ba kadai ka jingsbon ka jongki kabangi lala bantay hadukan ni kabangi la pemben bikini kipaya bat ka jing kublay ka ba kraw ba ngakwa ban ai ya uhunmen barang ba jongi u Dr. Bremli Lingdo ubangdan hapo Meghalaya menta hendrai kembang tip udah scientist ban menta udan hapo London kamen sim jong wala na kamet kamdan hangni hendrai urapha ka kerhu ka kerdo ong yeki kena bagi day ban puli kot baha bagi day ban ngap bahai kinong hikai ha bahikai ban makiru ki hat ki berit ki day ban long ki hat ki pass bahai ki exam ban ki day ban long ki kena ki basta ima Bremli iju ong ba ong yeki kena school bakin bu jing duai kerpang nagabenta kani commission kajongi bangila ban pendep ya kani ke school hadu bangin dap complete kumba ngila temu ro kamtam kini ki nong no sobha namta kani ka jingte kani ka school kajongi kani ka school se damde namta jongki lesing imla ban ya yo i kini ki paya ki balayang mata hadu driu terli bat nga ngeskam ba pindang yai no senyang ya kani ka jingte kani ka school ka jongi hadu baganda yang banda internet mul banong but kumjuru ya ki kena ki bela ai kutuka jingshat ban penbernya ini kani ka por